Kino yalam kedorbar elaka Shiliang Mentang haka kanriu terik leber kila lekya kendu ya Deputy Commissioner West Giant Hills haka baye day bat ka jingkang lat jongki bor ka Assam ya kinong shong shnong kala pangap bat mukro bakin lek syakiling karep jongki. Ka elaka Shiliang Mentang ha ukurwo lingba uskiateri kapanpau ka jing sngokia ka bajur halor ki jing ki bayaday bat uput usam ki badang ya ibeteng bat ki bakta jur ya ki paj bat nong shong shnong kala pangap bat ka mukro. Layatu baki nong rep bat ki try shnong na baro atli ki than kila syak khanglat haki pulit ki karbi bat ka KAAC Assam bakin let sya ki jakar rep jongki bat ka balawan ra ka jing ka bakraw ya ki nong shong shnong ki basyan ya atli ya ka jing jongki haka rep karyang. Ka elaka kala ong ba ka jing bom yo lat ban let rep ya ki jaka jongki kala penmi ya ka jing sokia ka bajur ha ka bayade bat ka jing la ban penbiang bam bat ka jing long jing man ha ka yo ka kon. Hakini kejingnya kendu ya udisi hajawai ka dorbar elaka Shiliang Mentang kala kentu ban shimkia bat ban wat mardor ya kilat kilenti ban penbej bat wan rapat ya ka syong suk syong shngany hakite kitan kaput. Hakini kejinglet ya kendu layadon langru uba DRP Saryang uno yarap shimet jong udoloy u Damon Mi Tang sekretari ka elaka Shiliang Mentang Damon Mi Lingdo wahe shnong lapangap Samki Situng assistant wahe shnong lapangap kitlang maskut wahe shnong mukro bat u pre-coster stand sekretari shnong ka mukro na lor ki weipat ki para dekhot na ka shnong lapangap bat mukro. Ki nong kitkam ka elaka kilapan pauru ya ki jing ki bakum ki nong shong shnong ki ya kendu namar kani ki jing syak pendek ka badang yai beteng haki bor ka Assam bat kila kentu ya ka bor district ban tuklar lem mardor kenang bakin yok biang ya ki jakar rep bat kinla ban let trei let kta da ka jing shngan. Ka dorbar elaka Shiliang Mentang ka kermen scam baki bor badai pej kin shim mardor ya ki sinjam badon kam bat ban penbet kilo ya kini ka kam kumjuk ban yada ya ka hok bat ya ka kamai ka ji jong kini kinong shong shnong basyakta.